Tim tirwai sedang mas Bakhuid nomor Lait-ïa Sapua. Galak mena babai bagi galak mena babai bagi galak mena babai bagi yang idealen you shining don't try Yaro you try can run hallelujah Yaro you try can run hallelujah Yaro you try can run hallelujah God my need and you shining don't try Hakakatang pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong turai jing e Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambad gajing selog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Ko han men ko para ngi angu yo try nak benta gajing e gajing kerku kabaw la thesai ha gajing em gajing e Kam tame menta barok si benai utrai ulari la somaringi ulaya daingi na gejing ma gejing mensau na gejing pang gejing sistem ban ngila ban pengkut ban pendep yaw na benai Oktober benai bakerpang bang yeduai na benta kibe kibatan gejingi kibala klad no na gane ke prathai te ha gane ke Sngi bukhadu jong na banai to ken ngin pen pau gejing sngongo gejing yaro ya blade try kan rat na banta gejing kerku ke balo thasai hangi iwei pai wei kerpang ya gana ke step habang iwan ban terwai gana ke mas Bakhuid to ken ngin pen map no try na banta gejing duna brew gejungi ki bangi lale ha kine ki sngi ki bladap Kenang ba mga mapi ngilong kita ki brew ki Bakhuid ki brew ki babidor banterwa ya kane gejing maya ka bakraw te kumta da gejing sngurat gejing ngin pa chotrai da ka ba ngia duwai rangkat lang nga phla how glei betul baro madapi ko hanmen ko para bang le pop sugun da gejing perkat da kichin da ki kam da gejing leklet da gejing le palat chunga Da gijing le palat junga, da gijing le palat bakra we junga, namar kata kepada kamaria Bakhuid, kebayai sang kata suci, ya kyang ya berkirukhuid, kahanmen kopara, banduai nak benta junga, how try ublay jungi, ublay badan bor baro unis ne yangi, madalama bigi pop jungi, unyalam yangi, sha kajing embom cukut, amen. Go try to ease Go try to ease Go try to ease Go try to ease Go Christo ease Go Christo ease Go Christo ease Christo is an name. Go try to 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 is an name. Urong ublation strong. But I can go jinsu I keep it real baro But come on baba Ya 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 mingi na pagi mani Ya
pendampura bagi semuyami. Ku troy ku play simpleng, ku padan berbaro, ku kun marway ku troy Jesus Christ, ku kun labrar ku play bagi kipok berteng, ku yang kecil kerat tosel senayangi. Tanpa me Bakhuid, tanpa me utrai, uwe bahat leta, kami ko Jesus Christ, kami bayang playa jiang kawai, baru mesim Bakhuid hakak berubah. Tong ini aduai hakan ekamas ke Bakhuid aduai kerpang na kebenta kini kejing temu na kebenta kejing koi kejing tia jong I juban cliff carber ngar kumjuro na kebenta kejing kela kebamut jong I damon kongla giduai ru na kebenta I sister bala sudor umsong ba enshim no ya kejing semai bakadu ha kahnyo tarik montau benai bansawan kumjuro na kebenta kejing koi kejing kia jong U12 tensong but na kebenta kejing jatat jong kemen sim jong I joy di full lingdo ngiduwairu na kebenta kaying kasem jong I Henry solong piau kamtam na kebenta kejing kerku keba ula thesei ha kejing em jong u kumjuro na kebenta ka jing jatat jong kaman sem jong I ba Alexander lingdo giduai na benta ka ying kasem kum juro na benta kaman sem jong I bo try on IE ka jing suk beneng ngi kerpat red ya ka boram bakrau jong me ko try ba kumba wa apostol Andreas Bakhuid ulalong na benta ka balang jong me unong yalap ba unong sharai kumtaru ai unlong na benta jong I unong yasaj baskem hakmat jong me dautrai jong Jesus Christ ukon jong me ube imbat basancha rengkat bad me ha ke jong yalong kawai jong men sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pule na kashiti Paulus Bakhuid chiki Kristan harum. Ko para ladafi plada kirimyang shintur jongpi bau Jisu ulong utrai bat pinget hakadonu jongpi ba ublei ulapen mipa dia na kajing yap pen lat em naba ubreu unget dakadonu jongu bat kumta lapen ksan ya bat upla da kirimyang shintur jongu bat kumta lapelat em ya kajing tho ka omdan ubanget ha uban sha pen leran naba omdan jinga pher hapdeng jong uju bat ukrik uju utrai ulong ukenra ya baro bat uthe kerhai ya kaspa ba jong halor kito baro ki bakhot kerpat ya naba jaru bakhot kerpat ka kerteng utrai unlat em Henry kumno ki brio kin khot kerpat ya uta ha uba kim shamlanget bat kumno kin nget ha uta ya uba kim pat ju yo sngo bat kumno kin yo sngo klam unong yalap bat kumno ki brio kila banyalap lamda lapha iki kumbala tho katno ki itnat ki kejat jong kito ki bayalap ya ka khubor babha Henry baro kim shamla patyau ya ka gospel namar uisaya uong kotrai mano ubalanget yakata kaba ulayo sngaw nangi kumta kajinget kawan na kabalayo sngaw bat kata kabalayo sngaw kawan da kajingelap ya ukris Henry ngakali hato kim shimlayo sngaw
Dashisha kilayo sngew namar kasur jongki kala sapriang keleng keperthai bagi ketien jongki kila poi shadu ki bakut keperthai kaktien jong trai Sungu yau Palei. Sam kat kendai nomor ruspa kendai puwe. Ruspa kendai puwe. In right antiphon balai. Tupen ku jangan ku try lagi pobari jangan bertagi lengki ai pen benaya kaburong jomble pasahit lengkaya pen imati jomu karena Sngi Maria pna jingja basno pelam Maria pen iki mi jing krau ki kamu blay tu pen ku jangan aku try lagi babari jangan om don Kren lem ne kak tien ne surgi layos go Andre sa wajing gnasya ka bakut bertay Nadu mingi syadu semngi kasyat kum syadrat ba Wadjai petong kasngi haga hukum ublay Tupen ku jangan aku try lagi pobari jangan Haleluya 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 Toput jangan aku try Bangan penlong ya pigi nong tong breu Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Kabat biru Kajing Palei na gospel Bakhuid kat kum o Matthews Kabram ame kutrai Hakata kapor kat bau Jisu dang yaj Herod kaduriau Galilea ulayui arngut sipara u Simon yau bala Saint Petrus bat upara jung u Andreas ba kidang yabret jar ha kaduriau naba kilong kinong tong dokha Dew laong haki ale but yanga bat ngan pelong yapi kinong tong breu mar kumta kila ino ya gijar bat kila but yau ulalej kam sakmat bat ulayo I sa ya ki wepat arngut sipara u Jacob u kon jong Zebedi bat u Yohanes upara jong u ba ki yadon hakaling bat u Zebedi u kpa jong ki Bad kidang yaserdap yala kijar bad ulakhot yaki mar kumta kila ino yakaling bad yala ukpa bad kila bud yau ka gospel utrai Kucing ya roh ya me ku Chris Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ Menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram ne kasngi kraw jong u Andreas Bakhuid uwe na ki kharngut ki apostol jong u Jisu ngitip ba
don tang khandiat ke jingtho ha ke history bat kum juru na ke jingtho ke Bakhuid ke bangio Sngi chupang u Andreas light no tang khandiat Henry ngitip ba u Andreas u ya dei shipara bat u Petrus u balong u wei na ki khadar ngut ki apostol jong Jesu yaw ba ula khot rangkat bat u kat kum ka history ka ba ngitip ba Andreas u la syayap martir ha ka jaka bakot Petras ka badai ha kathain jong ka regres u la syayap martir da ka ba sya sdin ha ka ding phna ha ka dur jong u dak x dei ka ding phna kum ka ba ding phna ka ba Jesu syayap hanrei ha ka dur jong u dak x u syasden halor kata kading pna ha kata kajaka bakot Petras ha kathan jonggari Greece ha kato kapor kimsha ban mani lane ban phla ya ka jingai ka jungki hau Jesu te wei na kita u ki riu khmat jong ki nong yalam ju ki baong ki badai ki gentle abanong no u wei uta uba pej ban khmi khamta me ubadei u nong bishar ha une u apostol jong Jesu Andreas uba kerteng u egas u ong yu lada me shakri lada me mane ya ki blade how jong ki te men light na kane ke jing sapan yap Henry u Andreas paruang ban ya kaba nga ai jing terwa kenya ya kina ki blade how kasuk yang aban yap namar nga ai ka jing sakri ke junga nga ai ka jing mane ke junga nga ai ka buram tang ya u Jesu but une unong bishar ya u Andreas u hukum ya u Andreas ban sya sden halor kading phna hakadur jong dak x Sngi pura usden hakadak kading phna hakadur jong dak x but u yap ko hanmen ko para kajing im jong Andreas walada ngitip khandiat hanrei kadon kajing hikai ke bamanga mapi ngedei ban sim na kajing im na kajing long jong u kum u breu balasa khat doblei bat kum juru kum apostol jong u Jesu hakane kasngi u Andreas Bakhuid ubadei apostol jong u Jesu u khat wer ingai pi banang kong nang sap bangi dei bandon kata ka jingkloi ban sngap ya ka jingkhot ka jong utrai kumba manda kasngi ngio Sngi ba u Petrus ba u Andreas kidang don halaka jong ka kam band tong do hakawa hagaduriau Galilea u Jesu yo yeki u khot yeki ban bot yo bad kel ino ya bar ka jingdon ka jing em ka jongki kala ino yala ka jong ka kam bad kibut yo Jesu mga mapiru man kasngi ngiyo Sngi ya kasur ka jong utrai ka jing khot ka jong u yangi ban bud yo hato sisha ngilong na em kita ki bakloi hoj mangi iwe pa iwe ngilalong ki Kristan ngilalong ki nong bud jong u hanrei ngipat ngidang bud ya ki we pat kiba don ha ka jing em ka jongi ngidang bud ya ki kam sneu ka jongi ya ka jing im la jong ngidang long kita kinong bud hanrei utrayu khod yang abade pi ino ya kito baro bud yang hato mga mapi ngilong na em kita ki bakloi ban ino ya baro kita ki jing don ha ki jing em ki jingi wala dai kino ki tiar na ki mata ngikloi na ban i bat ban long ki breu ki jong utrai ni hapan keli la de ha ka na gasngi u Andreas u khod yang ayepi i ya kita baro bud yo try IT la de how try long tang ki jong try kine ki ba u Andreas u khot yang abade pi mat kum juru ngi tip ba de u Andreas u ba la penitu na yalam yaw to khna obadan a santli ki dok ki kpu but atli ki dokha how Jesu habau Jesu u yo lat ban psa ya kito kisan hajar ngut ki breu
kata ngila ban lap ne ngila la ban puli ha ka gospel jong Yohanes kalau nong ka ban reu de khat san hadu khatlai u Jisu yela u Andreas u yelam yaw to khna u Jisu badu Jisu pat u la bat pen I ya ka bor ka jong u leng ba ka jing pen kala ya gitu ki dokha badu kupu upsa ya gitu ki san hajar ngot kabanga mapingi haban keli lade nengi haban but ya kane ke jinglong jong Andreas kade kane hato habangi lalong kinong but ke jong utrai ngi kloi na em ban khot ban kring ban yalam ya ki wei pat shau Jisu kane kade ke kamram ke bau Jisu ulapan khamti yang ibaro ki balong kinong but ke jong u ki balong kita ki khon ke jong u ngidon kata ka kamram kata ka deiti ban kring ya ki wei shau Jisu ban yalam ya ki wei shau Jisu larade ki parakistan ke jungi ki ba la phet ngai no trai ngide ban kring ki ngide ban khot ki ngide ban yalam biang ki sutrai wala dade ha ki to gibreu ki bampat pediang yo trai ki bampat itu yo trai ngi don em kata ka jingkwa ka jingtrang ka jing angnot ban ngi persang na em ban le kat la ka diai ban kring ki ban yalam ki shau trai ngi haban keli ala de sajisin ko hanmen ko para hato mangi ngila le na em kumbale Andreas ya lam yo to khna shau Jisu badu Jisu pat ula ban pen I ya ga bor ga jungu ban pen I kata ga jing Sngi ga jungu na ga banta ki pat ki babon ki balang kabalai pat kabangi haban bud na ga jing im jong Andreas ka dei ban phla ya la ka jong ka jing im na ga banta ka jing ngai ga jungi na ka banta ka jing it ka jungi na ka banta ka jing shakri jungi yaw Chris uang nga mani nga shakri nga ai ka jing trwa tang yaw blei bu im tang yaw Jisu ubalak ai nga kana ka jing im ubala ai nga kana ka jing it ubalak hodinga ban bodi u hato mangi ngidon em kata ka jing slor banong nga ngan but tang yaw trai himarwe lada ngim palong kum Andreas yole se ngilong kum kiwe pat kibreu kiba shakri kiba mane kiba ajing terwa ya ki bleithau token ngin kelag bamut token ngin ong halade ban ngin shem karai ha kana klemat ngan but ngan shakri ngan ajing terwa tang yo Jisu ubadei ublei ubaim token ngin duwai ha kana klemat ngin iti yalade how Jisu bo Jisu un simti yengi bamangi baro ngila balong kum Andreas ban IT ban pha yala ka jong ka jing em na ga banta ka jing ngej na ga banta ka jing ej na ga banta ka jing shakri ka jingi ya u na maru dei ublei bal em bala khot yangi balong kinong bot ki chung u and yoro yo Jesus Christ tungin yang ngin plai la ka jong ka jingej ngangej hablek pa badan bor baro Al Jesus Christ kun bamarwe jungu try jungi ya bla puna man sim bakhuid ya bla kana kamaria thesoti ya bla shala bein hopo pintus pilatus la sanok na yu la ya bala yu la ya shkabiyab ha kasngi kabalay la mi pad kabiyab ulakiu sabneng usong sakamon ublay pa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ki be embet ki bayap ngangay dahaw man sim bakhuid ha kabalang kathalek bakhuid ha gijing salok krip khud ha gijing map ki pop ha gijing me pat kado but ha gijing embom chukut amen Laispa ndripusa Laispa ndripusa Iwanaigu ya metrai Iwanaigu ya metrai Iwanaigu ya Iwanaigu ya Toshimune uku Bagi terwahame
Yami Iwanai Yami try Iwanai Yami try Iwanai Yami Iwanai Yami Tuduai ko para baga jing kenya jenga ba jong pi kan long ma pediang hu na khma du blei uk pa badon bor baro To try pediang na jing kejani di di jong pi Nagata kajing ro kateng jung kajing mutoy yangi daga palang kujung baro kuwei to ai hangi ko blei badon bor baro ba leng ba kine ke jing trwa ki bangi wanra ha kasni buram jong Andreas Bakhuid ngin la ban panas ngabahaya me da kita ki bangi trwa bat ni jing yangi da kata ke bangi la pediang dau Chris utrai jengi Amen utrai don rengkat bat pi Nagka papiru token tu yala ki danot Intiwa ki sao tongin ang utrai blei jengi Kasong hokpat kajay da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko kpa ba khut ko blei badan bor bat bom chikut leng bao trai jingi u Jesus Christ namar melate ya ka balang chong me ka bayang skam triang ha kanong rem jong ki apostol bakan long ka dak bayai ne jong ka jing khut jong me hang ne ha prathei bat ka sakhi habaro ya ga jingkurku jong ka beneng namar kata menta bat pateng lapateng rengkat bat ka kanhun jong ki angel ngirwai hame nadu kadanot jongi kat bangi pertajam rengkat lang bat ngi pen bena Bakhuid Utrai Palei Meng Pertai Sawana Kapuram Jongme Hosanna Hosanna Utrai Palei Shatro Hosanna Palei Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless your da shisha melong bokhoj ka try ka thame jong ka jingkhoj baro namar ka changi karpad me topan khoj pan kantang ya kine ki jingtrwa jungi dag ba pha yaman sim chung me kum kam cher halor changki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon sngebha ula pdiang ya ki jing sha shutom ula shim yukpu badak bangu yame ula kedia ya u badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabanta jong pi Haka jogur kam enda lalaya bam ula shim yoku khuri badak bangu biang yame ula ai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi ban na ka banta ki babun na ka banta ka chingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing nge Ngi pen bna ya jing ya jong me go try ba ni pla ya ka jing mi pa jong me adu ba me Namar kata ngi bapen menta ya ka jing ya par ka jing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk po jong ka jing em bad ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar melenyo yang ngi babet ban yang khmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad ka snam ukres ngi long ki ba lapani tali ka wei daw man sem bakhoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bla priang setelah ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing e rengkat bado Francis ukpa bako jingi ul ban marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop at baro ki lingda tokan mau lem ru ya ki hanmen ki parashin rang bat kan thei ki baliot ya da ka bakrmen ha ke jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jing isne jong me to priang ya ki sha ke jing sha ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong oblai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirokhoj ki blapens ngi baha ya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ga jong embom jukut bat bengini ro bat pandan borom ya me daw kun jong me uji sukres Dau lembat u bad hau kan long hame bleuk pa badan bor ha gijing long ka wei jong man sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen abang duwai kan gijing duwai ka bakres hulai kayangi to ken ko hanmen ko parang ngin pan ka bor no try ba mangiru ngila ban phla yala ka jong ka jing ngej ka jing em ka jingi na ka banta ka jing em bao kres ulai yangi ko pa jungi wa hamneng kalong ka bakhoj akarteng chung me kanwan ka hima chung me kalong ka mon chung me ha ka khandeu kum ba hapneng ai ngi mata ka chung bang jungi bahala ka sngi batama yangi krangkang jungi kumbang ro ni ma bi ke balas ne yangi badwad ya lam yangi sha ka chung pan shoy henry pan lai yangi na ka bas neu to pan lai yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ha jing suk jing sanya gisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bagin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi ding ap khmelen ti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u jesu christ Namar ka chumi ka long kaima ka chumi ka bor ka borom chinam la chinam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanroye ka jingai jong ka balang jungme bada ka jingsbun jungme to ai haka ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubim babasan char junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi Rengka bat piru tong ini atarwa ya kadak ka jingsuk iwei ha iwei pat Jingsuk bat pi. Ko kun lang bro me bagi na ki bro Bagi
hak mi kulang brod jong blay hak mi bukin no gi pop jong ka prate sukito ya gi balakhot sha ka jing khawai jong ukon lang brod o kan rat am song hok na man ro mo po ki ing rejunga han resh ong kan dak tin kan sem junga kan sakhia e kamat bat kasnam Chris kan ribet kamingi sha ka jing embong jukot amen. Aspa arhunyo jing im me ai namar jonga bagangam la kutrai klem
benta kane kalimat kamalai yangi na ka benta kamat basnam kamalap sa yangi kajingwan kajungme ha kajingem kajungi kotrai kai borengi kapan klan yangi kapan sungai yangi mamangirong inang lasusyo banlong kumapostol ba ije jungme Andreas Bakla yala kajong kajingem na kabanta kajinget kajungi yame pangila susyo ban ije me ban sakri me ban samlam kadaka kubor jong kajing ha kajume ban nang kring ban nang khat ban nang yalam susyo ki we pat ki breu sha kajinget Kristan sha kajingem Kristan kajungi Jesu sachi seni wan rak majume baro kajing tubu ki bangi labu ha kane kamas khod na kabanta ki babang ki basudam na kabanta ito ki ba shimna ki smai ba khado balong ki sakri hame na kabanta ito ki ba layon kam ki patmaya ki jing ki jangti Jesu nang ai ki jing kerku nang ai ki jing ya thai bom jukur tha ki jing em ki jangti Jesu sachi sen Iwana kemajume Iwan panaiti alade hame Shimti yangi Pelong yangi Ikontrai kijume Mamangirong ilaman pa Yala kachong kajingay Tong ini aduai To ai ba kajing yalong kawai ha ka sakramen jong me kan pen klan yangi kotrai knang ba da ka babut ya kanuksa jong apostol Andreas Bakhuid mangi ki baket ha ka met jongi ya kajing yap jong okres ngi long ki babet ban em bad u ha ka boram u ba em bad basunchar junom la junom amen u trai don rain card bad pi Ublay badan borbaro unkur kuya pi ukpa badukun badaman sem bakot amen tolej suk id barsakriyo trai dagajeng em babha jong pi so ya ublay number laispa kat kentai laispa kat kentai Sim Bakhuid, Walang Wamenikong, Junta Baraboy, Junam La Junam, Amen. Bu Andreas Bakhuid, Duain Kebentai Jungi, Bu Maria Kukumiding Siolem, Duain Kebentai Jungi, Haksteng Pa, Bakhuid, Sim Bakhuid, Amen.